Pravangit bi baro kibadan hakani kapor kibade ka balang kejungi bat kibade ni kiwei patjo kibalang kipidang subhai pi shikini kejing hakani kaporu ngidan lem rekat bat ngi Reverend HM Walang kipidang subhai pi pastor Reverend HM Walang imdai betmai pedang jungi ila juan na kapor shikapor ida iwe ni pastor jang district ipek ya kabalang mendarting badi longru i administrative secretary jang KGP assembly Syuam ini aja perang, dong ini pendam lang, aku jing tuai. Ko kupa jingi bah benangi wana khamat jumi saisian pada ablay, kini kerja no pai sengi. Oh, imda dalam berkat bengi kum kabalang, aku jing seng kum menem stem. Pat ngi skem dalam berkat bengi kum jiwa kini kapor ablay, menkar ku ingi wei pi wei bedan kini kapor. Bagi ke bero ablay kan long ke jing saiso aku jing em ke jingi, lang bak kubor ke mengin yo aku kini kesengi ablay. Kerpat imir men dalam berkat pastor ablay ben ai kini kubor. Pun ko bor mun sim jong mi aplay meke ke bro kin wan ka khet ke jing snei ke jong mi kar khu gi benta ke basa jong ke jing slok ke jongi ngi pan kar par ke teng Jesus grace amen ngin betang pa ke jing shakri ke jongi ublay de ngi ruai ke jing ruai ke basan spa nriu pho khandai san nriu khandai ublay long ko buram ki kambu lale lu khon ula pha bayangi we je uai la ke jing em ka kuna ban sio ka khardop beneng uple bakin rong kibrio kajing ruai kebasan spa nreu hukandai jublei long kaburam ke kambulale lukun ulapa ba yangi ching em ka kuna ban siu ka kerdop neng ukle baken rong kibreu to ya ro ya utrai snapper thei ba ukren to ya ro ya utrai piki ben Chatman Tuan Dau Jisu Ukun Sha Upa Ai Burom Ya Ubu Lale Kampela Das Nam Leila Penlong Jing Sius Pa Chana Salong jing pelakam palan ondaya ujisu yen yo I markman to ya ro ya utrai snaper teba ukren to ya ro ya utrai keep
Ko menelam ni kejing buat berkat kejingi. Kejing day kejing selok kejing kejan miet. Ngin pais ke kitab Psalm kelenong ke properway. Ke kitab Psalm kelenong ke properway. Dekat nan kong hadu ke bespo. Kikstien ki ong kumni. Tu ruai jam yo blay ke bor jungi. Tu ya kenut ngotenat yo blay Jacob. Tu sim ya ke Psalm. Tu walam seni ya ke kenjeri. Ya ke dui tera besnotenat lembat ke nebel. Tu put ya ke turai hau nai tumai. Haba pelun benai. Haka sengi ke jinga seng berkentang jungi. Namar kalong ke anyi ke Israel. Ke hukum ke jong blay Jacob. Ulabu ya ke hau Joseph kum ke jing pla. Haba ulalet mi halor keri Egypt. Ha katba ngalayo sngoi ke kstien ke bangam sungut ho. Ngalapan kerja no ke terpeng jong u nya ke jingket. Ya ke kti jong u la pelat na kata kesyang. Mela kaang ha ka jing jenjar tingala pelat yame ngala phai khtien yame ha ki jakari uperthan ngala tenju yame ha ka meraba jos ngo ko phi ki brio janga tingan phla ha phi ko Israel lada men shashkor yanga ublei ubkhla unam long hame lamne men am mane ya unu ublei ubkhla nga ngalo utrai ublei jongme ubalawalam no yame nakari Egypt uba angba yala kesentur je ngan pendap yaka tau boleh unkar kui ki kentien bela pulih dengan kentien ke jengu ngine pendam lang ha ke jeng duai ko kpa jengi ba benang wan biang khmat jume kene keno phai singi ablai banai ngu yeme men dan lem kat bengi ablai kene ke teo baro siteo men dan lem kat bengi lamba ke jing trai ke jing kta ke jengi ablai ki long yeng ki long sem ki jengi ke em lang salang ke jengi bangi ai ke jengu bat ke borom shumi ablai bekum kene ke singi ke bekentang ke jengme ilaban wan ban ke kene ke yeng ke bekentang ke jengme ablai ban syakri yeme lang ba ke jing ruai ke jengi ablai ke jing ruai ro ke jengi bat ban pendep ki benta ke jengi ablai ban yot ngoi ke tien ko khot ke jang me men dal lem kat ba ki par bangai baro ha ki long yeng ki long sam ki jang ki aplay o ki dan pedeng jang ki badana ki jing pang ki jang ki mot ki jang met ki jang ki la ban dan ki yeng ki sam ki jang ki aplay ki la ban dan ki hospital ki la ban dan jangai ne le ki jang ki yeng ki sam ki jang ki she ki jaka ki basumar ba per ngi bo ti ki ka sang ti ki ba khlain ki jang me aplay o aplay dan ki bamla shban ki ki yeng ba kan tang ki jang me ha ka jing no jang ta ki jang ki aplay ngi bo ti ki ha ka jing pinyai ki basta ka jang me men don lem kat ba ki ablay ki nang la ban ya shakri me hala ki yeng ki sem ki jang ki men ai ki ka jing so ka jing men ha ki singi jang ka jing em ka jang ki ni wan ban bu ti kum ju ablay ka balang hi baro ka we ba ka nang la ban ya chaprang ablay ka khu ka komati balang hi ka ban ka benta ban kit ki lang kor jang ka balang ban pentelon ni sil dam ka jang me ablay ne ko ka por shi ka we pat ai ka bor ka jing stan ru ki pastor ki men basan ki khat jang ka balang ablay ni la ban pendep ki benta ka jing ni long ka we ki baro ablay min laban pendep ke bro banang ya chiprang ablay bagi we par ki laban itu email lang ba ka jingem ka jangi hi shimet par kum ka balang hi baro ko we kar khoi ki project jang ka balang ablay ni ro ka jingel lab ka gospel lang ba ki mission field ki mission worker ki mission teacher kum ju ablay ni bo ti ki jing pinya ki jang me hi ki jaka ka ba fer ablay ni bo ti ki project jang ka balang kum ka coaching center ablay ba ka balang ka persyang ban penyeng la jang ki khun samla ha ki kajat ki jang ki lang ba ki competitive exams ki jang ki ablay bikinang laban say so ke baro ablay ke jing persyang ke jangi ho ki don chibuan ki bakerni ke jing em ke jang ki jing kwa brai ka pop ka do ablay ki don ke jing kada ki long yeng ki long sam ki jangi ke jing bam ni sto jumut ablay pedeng ki pedakhat ka long yeng song sam ai bekini ka counseling center ablay ka laban tray lang bawun sim jang me ablay ben ki em par ki ti ka kalan ha ke jing em ke jang ki ban pen bet pen biang ki yeng sam ki jangi baro ablay ha ni por ni wan ban bu ti shakri jung me pastor ablay se sian pat o men pun go bor ma me mun sim jang me ablay benang la ban ya ban ai ke baro ablay lang ba ka jing persar mun sim jang me ba ka long ka jing kar khoi ngi baro kar khoi banta ke basa jang ka jing shakri ka jangi map ki lai kilet ki babon ki pan kar par ka jang Jesus grace amen hakani ko por ngin yo ka special number ja ka solo ne rang ba balang jangi ba ti boni par hadien kata ngin yo go ya ka khubor leng ba I pastor Reverend HM Walang jing roi bangan ai kani ko por ka dei yaki banyan
วันตรายบันเวงกีจึงเศร้าสีเมองอัตรายบันลงเริงกาดบ้านงีเมดอนหาจานเมยายดอนหาสันดาบันเมลากุลารูกิจิงเกตบันบาอัตรายงาดูวายยิสุองโตวันหังาพิบารบาทานบัดบาขากะจิงเกตงันเปินเจมยาพีเพ็นเชมกาบาจาทานหากิมันเสียมจองพีงาวันคนังนามารจองพียากิมาดบัญญาจิงอีจงเมงำลาบานชัมพังหันเรงาเตกุมยางาเมปยางเมดอนบานงาชิเลนเตอร์กิสีจึงพาจงเมตรายงายใหญ่บันสาคีหาจิงมจงงายิสุองโตวันหังาพิบารบาทานบัดบาขากะจิงเกตงันเป็นเจมยาพีเพ็นเชมกาบาจาทานหากิมันเสียมจองพีงาวันคนังนามารจองพียากิมาดบัญญายิสุองโตวันหังาพิบารบาทานบัดบาขากะจิงเกตงันเป็นเจมยาพีเพ็นเชมกาบาจาทานหากิมันเสียมจองพีงาวันคนังนามารจองพียากิมาดบัญญาTeman Dr. Ilalu belum Sherman juga ni jeseng hagani kapor ki teman baro juga balang ki dekat komiti balang ki long kemi ki long pa ki khun samla ki bala bani adon lang hagani jeseng nga ai ku blei ya pi kerteng ka im ka dan bor ki long trai jong Jesus Christ nga ngo kemen sibun ha ka mangala banwan bani adon kat lembat pi kum ka balang sa sisin pat banyo banya syakrilang ya ublay bat banya kentiu nam ya kerteng ka jong u lengba kini ka por ka mentah o nga yawan ha kini ka por kat bagi khun tenaga liang jonga baka yeng jonga ru ngi ai ku blay snam thamai basuk ba kemen
pi barok ki parabangej bat ki yeng ki sem ki jong pi apo kabalang barok ko we ti oi ka ba kumuni ngi ngakwa ru ban ya slok bat pi na ka tin ka jong blei ya ka ba ila ban siam na ka tu ka benta ka ba itu masan ila pulih sedang ka kitab sam ka ba prapo ka kitab sam ka ba prapo we ka khot ka ba sipo tin ki ba ong nga ngalong utrai ublei jong me bala walam no yami negeri Egypt tu ang bahaya laga sintur dengan pendap yaka tu ang bahaya laga sintur dengan pendap yaka ini le su blei ki jing duai nyayo yami ablei blong pa juba neng na margani ka sngi ka bangi kum ki khun ki jo mengi ban chakri yami nyayo yami ko trai ba me kat lem bat ka balang ka jo me hani anong thamai ayo eme na kumta ki khun jo ka balang na du kinong sarai khot komiti balang kinong kit kam je sang thei kinong kit kam je sang samla ki ba me ko trai mala khot mala jiet bakin treasure heme ka kam ka jo me trai bi dor kat bala ka jong ka balang ker khu ko trai yang i wei pi wei ro kan ka por bangi wan ban mani ban sakri me pendap ing ka bor ka jo man si mai ngen sngo ka jing dor kat ka jo me angin ngap ngen sa skor ka tin ka jo me manginang la ban le kamuan ka jome ha ka jing em ko mala ka sing ka jung itu pen kentang ini ka por ker khu lo jong sakri penon kam yo aba kubor ka jome kan wan hiar na peneng ha ka ba kan long ka jing man to yang au ba kren at kum jur yang ki khun ki jome sngo ki ni ki jing duai tong ji sungi pan amen aki para bangej ngan chupen kan mau kan diat ya i bentai bede bagi jing im ke songa kam tam ka por ke badan kena bagi jusmat ban lek kai saklau ban lek be igini ki khun sim pat purau di hoi haba ngayo kem yaki ngajuan ra sijing ban ngaju tap ha karu di ka internet ka long bagini ki sim haba penki ya karu lani haba lek sajan ki ju ang ki sintur ki jongki bat ki pa kumba ki pan jimbam di kumta nga ju pentian tagaja ka kai teng da uput la ni unu kan jak nyang ba ngila ban yo di hoi ka ni ka long ka jing pensiriem ba ublei jongi ru ulong ublei wakwa yangi bangingin ang bahai la ka sintur un pendap yangi daki jingker khu ki jong u wa ya sintur la ju pendon kam ban ang haba bam jingbam haba kren haba ruai haba yaro haba duai haba yalap bat haba ki ru di kanika sam ka bas prapuwe ka dei ke jingruai ka bala ruai dau asap uni asap udai na ka jai lebi bat ulong uba usim David ula thung la ni ula jiet ya u ban ya lam ya jingruai choir ha ga yeng ka jong trai ka jing thmu ka long ba un ruai ya ro ban pendan buram ba ban ai ngu ya ka kerteng ka jong trai u ba ublei u bla plat ya ki Israel na kari Egypt ka jing long mrao kumta ka jing mot jong asap ha ka ni ka jing ruai sam kaba prapuwe habau ong tu ang yala ka sintur kalong ban ruai jam ban yaro ba ban aingu yau trai ba plat ki Israel na kari Egypt ka jingmot kaba ar kalong ban duai ban kaang ba ban kerpat yau trai haki por baro kam tam haki por jo ka jinjar ka benta ka balai ka jingmut jong ka ni ka tin ka ba ong to ang phai la ka sintur ka long ban phla dala ka chong ka sintur ba u jisu ani ba u blei u long try ki try sim ki sim ba tang ma u ba om dan shu na lor jong u ki para pangai ba i ka ni ka long ka jing khot yangi ka jing ing mut ka ba don hang ni ba kum ki ba ngai ngirung idei ban ang bhai la ka sintur ka jongi ban ruai ro ban duai ban kerpat ban phlai ka kerteng ka jong Jesus Christ shaki wei pat
Hoi ke basongsi ke long ba habangi puli kitu khot ki bakat wei pat ki pen pau ba u blei us ngau diau na ka banta ki kun Israel ba kim tre ban ko ngu ya ga tin u blei ba kim tre ban ang bhai la ka sentur ban ruai ban yaro yo blei ba ban plai ka kerteng ka jong u siki wei oi ka sentur ka jong ki ka long pen ban ka badap da ka jing khnyum ba ka jing yele persya yo blei ha ka jing sisa ki la de ban ruai da ka jing kemen ha ki sur ki bacham na ba u blei la plat ya ki na ka jing long mrao na Egypt ha ka jing ya len ti ki jong ki ha ka ri khlau ki lai ken du ki jing ni ken mau ka tin jong blei ka ong ba ha khmat ka don ka duriau ka basau ka ba kim la ban ring kang bat sadien ki don ki sipai ki jong paru ki buan ban be ban kem biang ya ki ban penlong merau ya ki reu blei ula penlong ba kin ya ya ka duriau kum ba ya haring ko bat ki sipai ki jong paru la pengam jelop haba ki tingan u blei ula pendap bam da ka mana na beneng ba haba ki sliang om dan now mau siang u blei ula penmi ka ka basingiam ha ka bakila bandi kat ni u blei ula le na ka banta ki kun Israel ha ka jing sisa ki la dei ban sngongo ban pen krau ban pen buram ya u blei ban yaro ka kerteng ka ba im ka jong u pen ban ki ni ki ken mau ya ka Egypt ki kwa ban ai phai pat seta bat ki phai si ki wei bat ki blei bat ki mani ki dem im ya ki kum tau blei ong ki ni ki briu jonga ki wan hanga tang da ki miang sintur ngrei ka do nut ka jong ki ka jingai na nga kum ta u blei ula dei ban ken tai no ya ki kun Israel ba ban chi het no ya ngi ki Kristan ba ngin long ka Israel ka ba thamai ka jong u blei oi u blei ula phai lau jong kun jong u Jesus Christ sing ni ka perthei ban long nong pen im ban long nong siu spa ban le ki kam ki ba krao na ka banta ka jing pen im ka jongi di ka dei na mar kata ka kamram bat u blei khot ru yangi ong ku phi ki kun ki jong u blei ki bla siu spa da ka snam ka jong trai jong Jesus Christ tu ang bhai la ka sintur jong phi di ngan pendak ya ka oi ka ni ka long le si ka bangin ke li la di hatu kum ki bag ngai ha Jesus Christ hadu kat nu ngila ang bha ya la ka jong ka sintur ka jongi bat bangila yo ya jing pendak da ki ki jing kerku ki jong blei ha upoli ki Kristen ha Filipi ong wat kuslai yala wat kuslai ke ru re ke baro da ke jing duai ba da ke jing kerpat bat ke jing aingu tu pin pentip ke jing pan jong pi sa ublei ti ka ta ke jing suk ka ba palat ke jing sempang baro kan ri jai ye ki do nu jong pi bat ki jing mot ki jong pi how grace Jesu para bangai be i to oi blei khot yanga khot yangi wala da pi nang ban ang bhai la ka sintur ban duai ban kerpat ban aingo yo blei oi pinom khuslai spala ka jong ke jing im ringan pendap ya pi da ki jing kerku ki jonga awai pat ka benta ka ba don hakani ka khot ka long ba habangi ang bhai la ka sintur trai ong tu dengan pendap ya ka dengan pendap ya ka hoi dai utrai un pendap ya ka sintur ka jongi ka benta ka peningkong kalong ba un pendap ya ka sintur jongi da ka jingba ka sam ka basis pa lai thot ka basan ka ong wa pen kedang ya ka sintur jong pha da ki ki ba bha wa pen kedang ya ka sintur jong pha da ki ki ba bha unong ruai sam ukhot yala ka men sim ban kirku ban yaro ban aingu ya utrai
hoi om tang ha kabari kabami na ka do nut na ka man sim ka jong u wang hrei ru ban pen pau da ka shintur ba ngin ya ro ngin pen kraw bat ban pen buram ka kerteng ka jong u tu ong ngan pen dap ki ki ba bha ki ba bha ki long ki jingker khu ki jong u blei u jakob u ong tuat baklap no phi ko pra banget ba I jonga te jing ai ba bha ba janai baro ki long ki ba wan na jrong ki ba wan hier na jrong na pa ka jing shai ki jing ai ba bha ki theo ye ka jing pen im ki theo ye ka jing pen khia ki theo ye ka jing kemen ki theo ye ka jing suk ka ba ublei u ai ha ka jing im ka jongi pol ong bangin yo ye ka jing pen im ka don kam bangin phla da ka shintur ka jongi ha ka siti sinong room kun nong ka sipo ka khot ka sipo ong balada pin phla shinna dala ka shintur ya u jisu ba u long try ba pin ngai hala ka do nut ba u blei la pen mi pat ya u na ki ba yam on pen im ya phi kam biang tang bangin ngai ha ka do nut kam biang tang ka ka ba ngis ngeu ba ka wan na ka jing long man sim ka jongi hen rei u blei u kwa ru ba ngin pen pau dala ka jong ka sintur ka jongi ban phla ban ong ngang la ngai ngang la pediang yo jisu ngala mat ke jing im ka thamai ngala mat ke jing ter khu ki jong u bat kata kat pen scam ba ngi ngala yo ye ka jing pen im ka jong utrai jisu hai ba ka sintur ka ang ban phla ya utrai ban ruai ya ro ya utrai hai ba ka ang ru sha utrai u blei wa long nong pendap u blei wa yo I un pendap ye kata ka sintur da ka jing sup bat ka jing bha ni ken mau ka hana ka long jong alkana ka long ka briu ka baskausi namar kam don khun kumta kala lech ka yeng utrai ka da duai ringkat bagi umat ki bajau ha ka ta ka yeng ka jong utrai o u ili lingdo u basong ba ap ye kata ka yeng ka jong utrai ula khami ye ka sintur jong ka ni ka brio ba du yo I bakir miang sintur jong ka ki khi henrei yo skeu ye ki tien ka ba ka kren la ni ka ong di kum ta ula mut ba ka ni ka brio ka dei ka balabo ai henrei ka hana ka jubab ka ong ku kan rat em ngam sem di kiat la ni ngam sem di wain rei ngala the no ela ka men sim jonga hakmat utrai o ka ni ka long ka jing sisyaru ya ngi ba bangi ngi lai ban wa di ka khmat ka jong utrai ha bangi duai ha bangi ka ang sha utrai ba ni dot kam ru ban pen bek ela ka jong ka jing im ban pen bek la ka jong ka do nut ban yit ila di yo bangi ngi lek tang da ki miang sintur ki jongi rei ka jing im ka jongi kam ya dei bat kam pen so phai ka mon ka jong blei ka hana ka pen bek la ka jong ka jing im ka thrang ka sliang kumba ka do nut jong ka don ka jing ka don ka jing termen ka pen pau ru akir miang sintur jong ka ban yam ban ka ang ka khamat u blei wat da ki jing chao omat ti kum tau blei yo skeu ba du jubab ye ka hana wa ba ka kala yo khun sinrang kala kerteng yo u Samuel kada ong na ba na utrai ngala karpat na ba na utrai ngala pan kata kalong ka ka ba ublei ujubab ya ki jing ka ang ki jing duai ki ba ki pau ka sintur ka jongi ki ba ka do not ka kersoi o nyen yo mat ya ka ka ba ni duai ba ni pan na ublei hola don we ubriu ba habau la yo lok la suspend ya da ka balang uni ulong Kristan ulang ngat ulang ngop hake jing di ba ka jing
เป็นบุอาจบัดอุลองอุนองเป็นเจนจาร์สัตยากะเยียงกะเซมยากะลอกบัดกิคูนคันนี้กะลอกกำปัดลองคริสตานการุกะละดับดะกิจิงเจนจาร์บะกิจิงครุสไลบะบุนsin ka jupur khat ban phet no nau niu lok ndri ka sung thu pakata kam don jing man toy ei kum ta ka ju ong shenungan phai bat manu ban yarap lem yanga pakata ki jing khuslai ke jongka man la ka sngi man la ka por ko ong manu ban yarap lem yanga ban pelat yanga nakani ka jing khuslai nakani ka jing sosi nakani ka jing jenjar hagawi ka sngi ka la shimi ka bible ka jong ulok ka ba shubo ha almari ka bam judon shu manu ban pule pada baka ka la shim ka la plit ka la shem ya ka tu ka benta ka bana ka city upol skino Filipi ka nong ba saw thot ka ban riu ba nyeu ya ka bangala pule men ne hadien kata kani ka briu ka bam ju duai menu kam ju khat karpat menu ya ublei henry kelas dang ha kata kapor da ka ba puli ke ni ka tin ka jong ublei ka ba ong duai khat karpat bat ai ngo di pin yo ya ka jing suk ha ka jing em kala ang ya la ka jong ka sintur kala duai bat kala karpat na ublei on Israel lem ya ka bat ka yeng ka sem jong ka kabas ngau tenat ka long pau blei ujuba ka jing tuai ka jongka hakata ka chan miet mission wakar uan rung haka yeng ka jongki uyas lok na ka tin ka jong blei pa usha skor ka kemi ka sha skor bat ki kun ki jongkar ka tin ka jong blei bat kat ba u unang yas lok umen sim jong blei la tre la pen kendu hakini ki khot jong kan ni ka yeng bat la ong bagi ki la phai sha ublei da ka jing kla ka bamot ki la duai ba ki la pan ma la ublei ki la pediang yo Jesu kumutrai ba unang pen em jong ki bat nadu kata kamit ki la kular ban em ka jing em ka batmai ban ino no ki jing long ma rim baro ki jing mlin bas niu baro bat sisa kata ka yeng kala yo ka jing suk ka palat ka jing sempang ka bari jai ki do nut bat ki men sim ki jong ki bat ki jing mut ki jong ki ha utrai ka benta ka ba ar dai utrai un pen dap ya ka sintur jong kita ki ba ang hakmat utrai ka ba ar ko long un pen dap ya ka sintur jongi da ka jingke bat ka jingruai ka sam ka sispar kun riu ka khat ka ba ar bat ka ba lai ka ong onda kumta la pendap ya ka sintur jongi da ka barki bat ya uthli jongi da ka barwai utrai la le kini ki ei ki bakrau yangi ni la kemen keng hoi haba ki kun Israel ki don ha Babylon ha ka ri ka jinglong mrau hangta ki dap da ka jing sosi bat ka jing jenjar hoi habangi puli ha ka sam ko basis pa lai punyau ka yathu ba ki Israel kim tre ban ruai ya ka jing ruai ka Sion bat ya ki dui tara ki jongki kila sedin no ha ki tenat ding jamin rei damar ki ong kumno ngin ruai ka jing ruai utrai ha ka ri nong wei oh ya pedeng ka jing sosi pedeng ka jing tang pedeng ka jing jenjar jong ka jing em kumno ngin la ban ruai ya ki jing ruai ya ro ya ublei hoi kani ka long ka jing sisar ba bon sin mangi habangi ngidang long ha ka jing tem rau jong ka pop ber ka percai ka long ka ba e sisa ya gi bangi ru ngin ruai ya ro bat pen krau ya ublei ka jing em ka jongi tin rei gini ki kun Israel lo ha ba ki ang ya la ki sintur ki pai sa ublei ki kela ka bamot ki duai ki kerpat na utrai yo sneu ya ka jing duai ka jong ki ublei oi uyo i ya ki
ya ka jing pai ka jong ki sha u ka jing ka ang ka jong ki sha u usay usim Cyrus jong ka hima Persia ka hima ka barit ka ba khmi lenti bahkan la ban pelat na ka ti ka jong Nebuchadnezzar usim jong ka Babylon bakrau bat ka badon bor ndre ublei na ka banta kita ki ba ang yala ka sintur sha u ule ki kamba bat kumta oi ublei ula pelat yakini ki kun Israel bakin lek pai na ka ri Babylon sela ka jong ka ri ka jong ki ujir mayau le thu lupai ka ni wang onda kumta ka thei sati kan sakamen ha ka basyat bagi samla senrang bagi temen lang namar ngan pen kelai ka jing yam jong ki sa ka jing kemen ban ngan pentingan yaki ban pen kemen yaki na ka jing sosi kata kalau ka bau blei ula ban le wat iki kamba hakaba un pen kela ka jing yam ka jongi sa ka jing rki na ka jing sosi sa ka jing kemen kum ki kun ki jong ublei ni im hakani ka por ka ba ba ka ba jinjar ka ba dap de ki jing khuslai ba ki jing sosi ka ba dap de ki jing yam ba ki jing jau umat de ki jing pang ba ki jing sitom ki jing do jing germen ba ki jing kot lat kham tam ha ka ni ka snem ka bla lek ba hadu menta ha ba ka don ka ni ka pandemic ladangi khmit ya lagi khmat sekilum oh yenom yo kanu kanu ka jing yarap na ki ladang isu khnyum ya ublei kan om don jing mentoy ladang itim yala di yala ka jong kanu sip jat ka jongi lani ni khuslai marwei ni song haka jaka ka ba om don manu manu henrei kata kanang penjenjar syu bat kanang pen sngosi ya ka jing im ka jongi ka badon kam yangi ka long mengidai ban ang bhai laga sintur jongi sautrai ta kabar wai ki jing ero ta kabak ang jam ha ki jing duai ba ki jing kerpat men step bat men sngi bat men miet ni ai ngo yo blei ba ling ba ki ni ka pandemic ka bang ngi mat ki don ki long ying ki jongi ki bra yo ban ka ang sau blei ban penlong ki jing ero ban penlong ki jing seng duai la kumnu arsian sisngi men step pat men miet ngai ngo yo blei bak yeng mani ki jongi o hagi po ki do ki por la de ban khang dam rei ki tu ki yeng mani ki ba ple man ka step ki khun ki jong blei ki i ban le ban duai ban kerpat ki la yo ya ka men sim jo ka jing kemen ka men sim jo ka jing slur haga bakim siap tiang walada ka don ka ni ka jing penting ka jing penting ka jing pensemit jong ka ni ka jing pang klam di ka ni ka long ka jing khot ka jong blei yangi ba dei ta utrai ubala ban yarap yangi ban pelat yangi na ki jing ki jing sosi ki jing khuslai ka jing siap tiang bar ki jing artien oi utrai ong tu khot kerpat yanga ka sngi ka jing jenjar ka jong me ti ngan pelat ya me ti man pendan buram yanga dei tang trai ubala ban pen kela ki jing sosi ki jongi ki jing jenjar ki jongi ki jing duk ki jing kerdu ki jongi bangi ngen la ban rki ba bangi la ban kemen ublei udan sibun ki jing kerku yangi habangi kloi ban ang bhai la ka sintur jongi sautrai jisu hatung ini pusan bha hadu katnung ila ang bha ya ka sintur ban yaro yautrai ban pan ha ka kerteng jong u ya ki babun ki jingkerku ki bangi dei ban yo pediang u jisu ila ki jong ki sinran ong hadu menta phempa jupan ei ru em ha ka kerteng jonga dupan de pinsio pediang pakata ke jingkemen jong pi kan yo long ka badam yo anis kan rio arpusau
nang tau nong ruai semen simu ong jing sok kat nu ngi judu no kat nu ngi susak kuslai namar bangim tre ban walam lut sublei hajing duai kata kelong ka jinglong beriu ke batelot ka jongi ngilong Kristan o pedeng kijing le ni kilat ban pai shoblei ni kilat ban ang ya lagi jong ki sentur ki jongi bangi ngin yaro yoblei bangi ngin duai ngin kerpat ngin lek hajan jong u asnda jong u da ka bang nget skem badai ta ma u bala ban ai ke jubab ke jongi badai ta ma u bala ban pendap ya ki jing don kam ki jongi ban pendap yang ni da ki jing ba ban penkela ki jing sosi ki jongi sha ka jing kemen hoi bon sien ngi khuslai sapa la ka jong ka jing im ban ngi ut bom don kam don cham bom don pisa ban thiet bam thiet awai ban pha puli ki khun ki jongi bat kum ta ter bon sien ngi keno yo blei bangi o blei jongi om yarap ei ru em tin rei ka dei bangi ngin keno yaladi bangi ngim semla ka ang dala ka do nut ngim semla ang yala ka jong ka sentur ban pen kraw yo trai ban pen pau ha u ya paro ki jing don kam ki jongi bangi ngin the lut yala ka jong ka men sim ka jongi ha u o ublei ong ngalong ublei jong pi ngala siu spa ya pi oi ublei ong ki por ke men chua ngalong ublei jong pi ngala plai ya pi na ka ri ke jing long mrao nrei pi klet ya nga pim skap ya nga pim sa skor ya nga nrei ya nga pa ya ngi trai bala siu spa bala pen em bala khot ya ngi bangingen long ki khun ki jong u wang ku khun tu ang ya la ka jong ka sentur dengan pendap ya pi ublen kurku na kum ta buram so amen Yang ini boleh lekreningi WPW kepada nak ni kepor dan bagi ni kekubur kepada pastor ila ayangi boleh kerkui pi pastor un kerkui kalongieng kalong sem kejeng pi kikon kikti kejeng pi kejeng tray kejeng kta kejeng puli kejeng minat kejeng ki bapinang laban ya syakri u hagi sengi jong kejeng em kejeng pi ila poi sik bawai kinirwai kejeng ruai ke bah nreu spa lai pasau nreu lai sau dry polite dak bakarku ai kejeng suk haporu na ka mana gospel jong me ai ngin bang dak bango bat kum ta ter pada hadian kini kejeng ruai ngan kerpat ye biang ye Reverend HM Balang ban pelai yangi da kejeng kerku penuai kejeng ruai ke bah nreu spa lai pasau Pelai dakaba kerku ai kecing sok haporu nakamana gospel jong me angin bam dakabangu to pendap kado nu chongi daga jis nyoma naneng ten yaro yame chunon bat ki angel kon boneng tongin riwai tongin yaro ya ukopa bat ukon ya umen simru chunom hallelujah amen tu ni wai no
Try pelai agi deki jingkerku ki bapatam ki jome. Aru ba kajing ai ki jong try jong Jesus kajing ba kajong blek pa. Kajes lok ben tengen ben singai ben sat bor ki jong ben sima khu. Do kini ki lor kat lembat ngi ki kun ki ba ki blasus pa ki jome. Ki lor kat ruat barok ki kun jong ka balang ka jome hang ne nong thamai. Lor kat lembat barok ki ba nget ki ba mani ki ba syakri me. Naduk menta do la karta. Amen.